Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ban kintiu ya ka yo kam yo jam bat ban Ïeng hala ki Jong ki Kjat. Ka Samla malba shisha nong ben. Ka bereshi para baruba Johnny stone nong ben. Kala Plie ya ka beauty parlor ha mau khar marjan bat ka office tre kam jo mau phor. Ya ka ni ka beauty parlor la pen kentang do pastor Edwin San Lingdo. Ubade u pastor in charge ha Mariam ka bahap po ka Southwest Khasi Hills district. Marwala yo ban kap yo ribbon kum ka dak jong ka jing Plie ka. Ya ka ni ka partner la ai ka teng ka ENT glam am. Ha ka ni ka singi la yo ka jing granding kon la ka Samla maybe call GN mar banyang. Ka bade ka no hikai ka Shillong College. Pibaro lentang si ka light trick urum phang aja Plie. Gadan ha ka ni ka beauty parlor ju re le ki parlor jong lai ka teng ibes malba shisha no bet. Di la Plie ya ka ni ka beauty parlor lentang si ka teng glam up with malba beauty salon kam training center. Ini ai ka service ka babiang ya ki customer kila banwan ha ka ni ka jaka ka deh po mau khar main road opposite jong ka modi cottage. Di ka service ka bai ai ka deh kum ka hair straightening, hair smoothing, hair spa nang tade kiwei pade ki jingdon kam kum ya ka wedding but kiwei pat ki ba khamtam ya ki shinrang na ne ki kan thai ba kwa ban le facial and massage. Ti ka hair cutting ri le bi jingdon kam hi ti ki badan kam ki la ban wan but contact hi in sabo ya ka banner ka jong i phila ban pet ka bai labo ha po main road hi jong ka mau khar khublesh.